ka khando lapiong ki wa ki ksha ki krem ki kro ki marpo khando kum ga jet mriu ngim dei banlong ki bakerjo haga jingem ga jingi ndrei kum ba ga manta ki ba duk kila nang duk kapa ki ba ruspa pat kila nang ruspa kadon ga jing punya khlap ka ba he bha apreng kita ki ba ruspa bat ki ba duk ngangala ido jung ki khmat abang alek keleng gari ngamde bu shong tang haga juk ga jaka kamang kamansim kapat ka dono abang apek ya ka jing duk ka jung ki bri gi balen don ki ba duk ha gari ga jingi lada ngila yo shisha lada ngin jin la yo ye ginong sinchar ki bra ne ga jing ki kli ka jila mi kharya ka bi ka ruspa shibun ki yo spa magani ka jila ga jing kajing mentoy kajing kerku ya ka jabru kanong ka bom mi mel blai ba shakri kata kani ka jing roi ka ba nganga duai ba ka ba mangi kum ki ngalam joga party mi duai boy nang is ko jo ba ka bor bri ko jing la I e da pe ya ka jabru ko jing kadni ka jing long kari ko jing kadni ka chaba phai tamba ka jing e suda pe jayu men ngani ha ba ka public hearing hante jayu sha bom sha tit la kum ki ksau Mono ba hukum niki? Kumno kita DC dan USP kinot pamay hukum kumtoy banong banpom bantit ya kinong song. Siya gija kita kinangaram ki bangilaji. Siya mo. Balik siya banong song. Hagani ka constituency dani hagani ka iraka unsa bom mo siya ki. Kim Kusway namar balay kikrem job election da ka boss mo fo jong patba. Ki job dah ka bagi pelut pisah, ki job dah ka bagi thong, ki job dah ka bagi tiet, kalau Kim Kusway. Dari nama kata ko ki pat babi, ni mahat dia gini kecil. Kalau nak mentah kena ka kinti ngim semua tu, kat ni kalau cang ngim semua tu, nidang yat malah kum ki pat ba, nidang hontang kata ka cingun tu simet kecil. Kenal kan poi kapor, kabang ngim nom la syuk ban le iu. Kan kot stang ka cing babi, ngin sa syuk jauh umat tang, hajing kia ban pet. Begini ki kon ki ngakin dono ya gani kanong kenti ke boleh la ahingi larangi ko ay kata kasyong ang ibing ya hala kamon may larangi ko ban pene pensa ay negari pateng paket ban penskran ne ke jinglong kai kamdan na boy pat talenti like the voice of the people party